Ki jingpule ba man ka sngi. Ka jingpule na ka shithi ba nyngkong u Paulus Bakhuid sha ki Khristan ha Thessalonika, ka lynnong kaba 4, ka dkhot 9 haduh 11. Shaphang ka jingïaieit, para bangeit pat, ym da donkam ba ngan da thoh sha phi. U Blei hi u la hikai ïa phi ban ïaieit markylliang, bad ïa kane phi leh ha ki para bangeit kylleng ka Masedonia. La katta ruh ngi kyntu ïa phi ban nang kham roi, ko para. To ïaleh ban long kiba jar jar, ban pyrkhat ïa la ka kam, ban trei da la ki kti, kumba ngi la btah ïa phi ban leh. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 98, ka dkhot 1 bad 7 haduh 9. To rwai ka jingrwai bathymmai ha U Trai, naba u la leh ki kam phylla. Ka ksangkti bakhuid jong u ka la pynjop ïa u. Ai ka duriaw bad kiba don ha ka kin kyrhuh, ka pyrthei ruh kumjuh bad kiba shong ha ka. Ai ba ki wah bah kin thap kti, ai ba ki lum ruh kin ïarwai ïakmen lang ha khmat U Trai, naba u wan synshar ïa ka pyrthei. Un synshar ïa ka pyrthei da ka hok bad ïa ki jaitbynriew da ka jingleh hok. Ka Gospel katkum u Matthew Bakhuid, ka lynnong kaba 25, ka dkhot 14 haduh 30. Ka hima bneng ka syriem ïa u briew uba la jan mih na ïing ban leit jingleit. U la khot ïa la ki shakri bad u la pynkhamti ha ki ïa la ka spah ka hajar. U la ai ha uwei pa uwei katkum ka sap jong ki. Ha uwei u la ai 5 talent, ha uwei pat 2 talent, sa ha uwei pat 1 talent. Nangta u la leit noh. U shakri uba la ïoh 5 talent u la leit khaïi bad u la ïoh nong sa 5 talent. Kumjuh u shakri uba la ïoh 2 talent u la ïoh nong sa 2 talent. Hynrei u shakri uba la ïoh 1 talent u la leit noh, u la tih ka thliew ha ka khyndew bad u la buhrieh ïa ka. Slem hadien u kynrad jong kita ki shakri u la wan phai bad u la ïakheiñ ïadiah bad ki. U shakri uba la ïoh 5 talent u la wan ai sa 5 talent. Phi la ai ïa nga 5 talent, ko kynrad, u la ong. Peit, nga la kamai sa 5 talent. Shabas, ko shakri basmat bad babha, u la ong u kynrad jong u. Phi long uba la lah ban shaniah ha ki kam kiba rit. Kumta ngan pynkhamti ha phi ïa ki kam ki jam kiba khraw. Ale rung ban ïakmen lang bad u kynrad jong phi. La wan sa u shakri uba la ïoh 2 talent bad u la ong, phi la ai ïa nga 2 talent, ko kynrad. Peit, nga la kamai sa 2 talent. Shabas, ko shakri basmat bad babha, u la ong u kynrad jong u. Phi long uba la lah ban shaniah ha ki kam kiba rit, kumta ngan pynkhamti ha phi ïa ki kam ki jam kiba khraw. Ale rung ban ïakmen lang bad u kynrad jong phi. Nangta la wan sa u shakri uba la ïoh 1 talent bad u la ong, ko kynrad, nga tip ba phi long u briew uba pyrkhing, phi ot na kaba phim shym la thung bad phi kheit na kaba phim shym la bet. Nga la khaw eit kumta, nga la leit buhrieh ïa ka talent jong phi hapoh khyndew. Shim kane ka pisa jong phi. Ko shakri jaipdeh bad bymlarkam, la ong u kynrad jong u. Phi la tip ba nga ot na kaba ngam shym thung bad nga kheit na kaba ngam shym bet. Te phi la dei ban ai sut ïa ka tyngka jong nga bad ngan jin da la ïoh bad sut bad trai ynda nga la wan phai. Te mynta to knieh noh na u ïa ka talent bad ai ïa ka ha uto uba don 10 talent. Naba ha uta uba don yn dang ai shuh bad un pahuh pahai, hynrei ha uta u bym don, wat ïa ka khyndiat ba u don yn knieh noh na u. Ïa une u shakri bymlarkam pat, to shop noh shabar ha ka jingdum, hangta un sa lynñiar bad kyrïat bniat. Ka Gospel jong U Trai.